Snong di hari boy distrik mentah kesngi tarik risau kala pendan burom me kesngi kha Mahatma Gandhi kumshi benta jangka campaign Swachhata Bharat da kapapen khuj ya ka snong barok kawai. Hakani kesngi pen khuj snong la shim benta da barok kidong hapo ka snong ban pen khuj ki lenti ki singkin ki telong bam di bat ki wei de ki benta hapo ka snong bat la sakhiru ya ka jingmi renti jungki nong shong snong nadu ki rangba ki longkme ki khon samla lambat ki hep barit ban wanra ya ka jing khuj jing suba ha ka snong ka thau uba romal lingdo rangba snong dihar ha ka jing let sakhi banyadan bentalang ha ka ni ka jing pen khuj snong harangkat ki nong kit kam snong ulabu ka jing kentu ki pat ba nong shong snong bakin dan ka jing eteli ha ka nu ka kam da ka bas sedang shwa na po ka snong bat ula a jing hikairu ki nong shong snong bakin tip kumnu ban long ki ban le khuj bat ki banang ban penlum penlang ki nyut ki nyer tang shijaka. Hah? Aja. Aduh, tekan lah. Tiga peluru balang banget eh. Iya. Ring crispy to susah nengah. Snong dihar kumsi benta ban rakhe ya ka Gandhi Jayanti de ka baderu ka Swat Barat na ka benta ka jipun kuit ya snong di thau ha ka ne ka si nilayo ban simung betalang ha baro si snong na ka benta ka jipun kuit snong ha po snong bat ka jing tre ka long ru aman la kita ba baro ki nong snong na du long pa ki long kni ki hap ki barit ki le sim metalut ha ka bede bat ka jipun kuit ya snong ki thau bat nilayo ru pun kuit ya kita long ka balong kuit ka suba bat na ka benta ka kuit ya po snong po thau dari permen ba kani ka program kan long ka seso habaro snong ha dari boy ba dari hibara kowe kumsi benta ba snong silang na kaliang ka jongi ki snong ru nila pendep ya kan ka kam ha kali dai ba snong ta si